ïoh ngi kwah beit ban shong ha ka jaka ba don u steering. Dei ma ngi uban ñiah ïa ka kali. Dei ki 27 ngut ki ban ñiah ïa kane ka kali kaba heh. Bad haba ngi ñiah, ngi ñiah sha ka jaka phlang kaba jyrngam. Jrong bos kaba shitom palat. Ngi phi kyrdan shitom palat. Bad ka la jia long namar nga la ïathuh lypa, kato ka por long meeting hangtei. Kynnoh ngi kwah beit ban shong ha ka jaka ba don u steering. Dei ma ngi uban ñiah ïa ka kali. Dei ki 27 ngut ki ban ñiah ïa kane ka kali kaba heh. Bad haba ngi ñiah, ngi ñiah sha ka jaka phlang kaba jyrngam. Ka umpohliew kaba thiang kaba bang. Ka jaka bam phlang ka bym ju tyrkhong lano lano ruh. Phi ïoh ne kum kata? Nangno phi ïoh kum kata? Kaei kaba nga mut ban ong ïa phi ki paidbah nongshong shnong ba ïeit jong kawei lyngkut, khamtam ki leaders jong ka party NPP, ki leaders jong u Bah Deng Samlin. Wat artat phin shuh. Leit nangne sha ïing sha sem. Rung ïing rung sem. Trei la ka kam. Kito ki paralok kiba dang artatien kiba sngewthuh bakla, ong ïa ki sngewbha wat sngewthuh bakla shuh mynta. Namar U Trai te U Trai, ki kliar te dei ki kliar. La phi kwah ïa ka shadut, phah ïa u Bah Samlin. Phi kwah ka shadut kaba khlem shini, jied ïa uno u biang beit. Te phi ong no. Hynrei lada phi kwah ka shadut ruh ka dut kaba bang, kaba khlaiñ, kaba shyiap. Ka shini ruh phi kwah 10 samoi ïoh hi. Jied ïa u Samlin. Balei? Namar une uba long kum u para khatduh jong u Prestone bad u Conrad. Un don ha syndah jong ngi. Nga batai lypa ïa kata. Une un don ha syndah jong ngi. 7 tarik u bnai ba lai ngi ïa thaw sorkar. Sngap bha. 7 tarik u bnai ba lai ngi thaw sorkar. Bad ïa u shabi uba heh tam jong ka Secretariat. Bad ki 26 ngut ki MLA NPP. U shabi uba heh tam bad ki 26 ngut. Hadien ka 13 tarik ngin at sa uwei bad uta un long 27 ngut. Bad uta u dei u Bah Deng Samlin, u MLA jong phi nangne na Sohiong constituency.